Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Namar kajingnya rally jongki pat nong shong jong ka mongap klish nong kebakilas dang na kashnong jongki bat pinkut hakmat office jong lingdo ka hima mau plang kipulen kelayang shiriak hakmat office ulingdo ban khangla lupa bagi pat ba kinom ya bentur shapo office kipat ba jong kashnong mongap klish nong kinthai bat chinrang mentagi dangilum hakmat office ulingdo bat kilo angru begin am hangni tat hado begin deyo banjit yorang bashnong thamai ya ke bakila rairu bakin pendebet ya ke jingjit yorang bashnong office ulingdo namar bakila shong klem rang bashnong mentara license name AA bakila do ik bebon ke jimentoy na sarkar nadu ke scheme his pasngi bat ki wei pat ke scheme tanaka daw ke jimbam don rang bashnong namar ba jadai ha ka jingle jong ulendo ki te ha ba meneng kongru laong hi banya jigno rele thep ya ta khateng ru msia te ka pen khoslai ke nyangi kum ki no sonong a sonong ra thao te ka chi sha te ila le thep ta ka teng ki eru a chi sha la de ban thep bet a de ban ai bet long khlam ki no sonong kan su kun hun mo re kum ni pat lam ta la lai sna mi e te long i la su i ping ding te ni ka long ka pen ngo ka ba pen so si bo e ka sonong ka thao te men ta pat tangang ong la ya ong lang ki no sonong bo khat la da mi hi ka mot ngin le hi men ta sing ngin ya thung la ka thung no da ubarim te la da mi ta kamut kan nya ta ka ba jai jai la da mi ru kamut ngin le hi ta ka ba jai jai kamut bangin ya thung hino ka te ha kata ka bam don ta no ba snong na mat kila le thambor te di thung da ta wa ting rong ba snong po la ka snong na du bam ya yo rong ba snong te la du lut ikisking be fer ndai la ka long ka tres pas ni la ka long hino ki bangin yo ya kene ka cing mentor simet la ka long haki nu ki benta long ki sking ki paper ni la du lut kan hadukan benta wat ya kata ka sking kata ka cing tre sis pas ni lu kamut ngim pat yo ila du lut hi menta pro lai snem ai nginum yo dei tang ka cing le jong londo ka ni pen pau pat kan la da londo la da usu sen ai hi yang ki khun jong ki khun ga rayot re to uni no menta kan banya yo banya ji no da ka basuk bat bah nginya lak no na kita ki nya kan tai tu kumuwe na kinong song jong ma snong te habang yim don yorong ba snong kuma pun pau kmat ngidon ya kajing te namar ba ngidon ya ka majority ka babyang namar kata ngidon ya ka hok ba ngindawa ya kan ka benta ba banjit yorong ba snong ban pensngom ta kmat jong do ba namar bangidon ya ka majority ka babyang bangin yo banjit bal ada uman maknaru mentah hingila banjit kumba akren da yuwin ya ki rong ba bolong konbinar na kam ta jong ka ne ka rally ka ne ka si tang kini ki kintin bang kwa ban kren bat ba namar ba kan pelak no ne kan weng no ya kini jing ha ka imlang ka fa lang po jong ka sinong mangap sinong ha kabankong kade ka jingweng jubor na kalyang jongdo namar kadon ka jia tungku ha ka kam snong bat ka hima te de namar ka daw ba uweng te handai ka ni ka por tre kam jong romba snong kat kum ka bang ibu apo ka snong ro ka akut te namar ka daw ni dawa hi kamba ila kuno ban longo ya ka jingjit ro romba snong knang bakan wanra ya ka jimentoy ba bon apo jong ka snong ka thau ka daw te kadi katakan mar nadu nem arhajar arfu arah kalai fu tadik ba wungdo la weng yo rong ba sinong te ngimdon su rong ba sinong bat hakini kilai nem ta kala bu ka ji ka ba kraw na ka mata jong ikum sinong hakil yang baro ya ki development ki ba fair ki ba de ban wan ko sinong ko thau him yo su namar ba wat ya ke NOC lane ho ka NOC nang ta di kinu ki junon kam ki ba ni don kam ki government ukhang din mar ka daw ba ini kon binari lah kon bin ya kan ka meeting pak dak na do no po sinong pat hadu ni ka si kom ta bang nyat ni reliban pen pau
percak ya ulung do namar ba umdon ka jing sokhial ne ka jing kit krit nang ta kata ka baha kamyat jong ki ka imlang ka salang khamtam ya ka ne ka sinong mangap ki sinong kalong ka wen ki sinong ki ba po jong ka ni himma mo phang henre u ya da khompong na ka banta ban long ka jing penjar ka jing pen kordit ya kinong song sinong hi barok ka we sa ka ka jing sokhia ka jong aku wen nong song sinong badon hapo jong ka mangap ki sinong to aga ben kon syam ai khlei ya blai terkendan bale senga lalum kerki ya kenika dia rally ke jongi o kipai ba kim simla eno ya kata ke jingkot kerki ke jonga kum convener nomor ni kum kachnong ni la sa konsuat mantala lais nem pura de daga jingle dan bor jong uni ulingdo jong ka himama plang ba klemburom su wade ka haikut klemburom su wade ka district council ru de na takadau na kaliang ka jonga kum convener ngalakot kerki kipai ba keniawan banaya rally ban penpau ya kejing persya ya uni lengdo halor kejing Islam jong u ya kejing jit jong ya kirang ba snong ke banlong kita kinang pait kinang khmi na ka banta ka snong ka jongi habai dei ba kata na kaliang jong ka haikut kala ai da kapor na ka banta jong uni lengdo ban penlong ya kanika election ban jit rang ba snong henrai na kaliang jong ulingdo uklem sim la burom ula pendile kai da kumno namar ba imat kabut jong u kabasalan dian kwa bai kasnong jongi kan songsuk kan songsang dena takadau la pendile da kumtu da kumni hadian kata nalor jong ka district council kala ai kata ka hukum bai uban pendam no ya kajingji di orang basnong rena kaliang jong uni u lingdo la pendile biang hawi de bat kini tu ya orang basnong kala along laisna menta dena kadau ka jingle jong uni lingdo hi ban pengken jubor ya orang basnong haba ulawan po kasnong kathaw ka jongi ha ka jingsya kum ulungdo ubalong kum unong yalam jong ka hima uladai banwan da ka jing songthu ndrei phose ulingdo upani penban da kata ka jinglong ka basniu ka jongu ban pen khiwin wat ya ka darbar ka bal along ru adu ban pensai u ek sang rang basnong jongi ru ailat su dena takadau ban ka jingle jongu ka la suweng jing jendat ba ya urang basnong ka ba mentau lalong kum ek sang rang basnong dena takadau adu mata hoj na kaliang juga kut badan burom kala pha banjit andre kadi ka taktik jong uni ulengdo ban penyakun da kitu pra kilang persya da ukenteu borlang langsti buat u asterlan kriam kata kini ki sitim kemut kiju mun akaliang jongi ke snong nyimyo bani semata pat kata ban jit ya orang basnong kajing bang penhun jong uni ulengdo ya yangi kalong halor kajing 5 munition jong x rang basnong jongi ailat ban fai ya ka 5 munition hang ni banjit di orang basnong kade kata kajing bang penhun ban akaliang jong kiro habakila yele ya katuka election ka banjit di orang basnong kadi tang kabut situ jong lengdo rengkat bat jong kitu kibreu jong acting kadi kata kamut ulengdo ujit hi kenya ki ujit hi habai de kata ujit hi ulengdo kamut kitu ki ladon kadil jong ki banjit hi dena takadau abangi u action basnong jongi lawan ban fai munition hang niro ailat su dena takadau kiba hak madu kabangi dawa hang ni bangin ailat uni lungdo tang sikenta ba un pensai lor jingi balai ba upen slam banjit ya kirang basnong ban pelong ya collection ban jit rang basnong kata kamat ngin ailat u sikenta lada mau umla ban pensai na kaleng ke jongi pai ba hi kumba hapo ka kendon jakai ma plang ka ong ba si semba dam kami majority ngila banjit ka kendon jakai ma plang ka bala pas au arjar arfly kata Hisen badan ya ke majority ngila banjit. Temantar ngan pen ya kata balada uni ulang do jong kai mamok plang melaban pensai po jong kai sikenta ngan jit hi ya orang basnong kiba kipat ba hi cuman. Dia kata ngin ya jit be hang ni po ka office jong kai ma kai mamok plang. Ho. Ngin pen bena be hang ni bang jit be hang ni. Nomor ba ngin sula sya su lalai snem ngila sa konsuent de kumta ngin simbe ya karai ke barang ba. Kumba kipat ba hi kilarai dengan ya jit be hi hang ni bat ngin sa Pak kajintip sa uni lengdo bala na ulingdo nang pedang ya kaniru dengan sa pak jintip siapa ke district council ban pan ya kasanat nang ba dipada ru ken nam du su ya kata ka kelat jing toy di bawah na ka sarkar la ne di bawah na kini ya kata ni ya jid ni. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators
and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.